Jingpule na kasithi u Paulus bakhut shaw Titus kalenong ka baar ka rekhot ka baningkong hanu bapra khatwei ru bakhat saw to hikai ka ta ka baye ya dai dur bat ka jing hikai babha to kentui ki shenrang balak hamsan bakin long ki ba adkar ki badon burom ki batip briu ki baklan ha ka jinget ha ka jingien mat ha ka jingyai sha ha ka ju korukom to kentui ki kenthei balak hamsan bakin long ki badon akor ha ka yat ka yen kim dei ban long ki nong that rong lane ki mrau ha ka jingdi wan ban ki dei ban hikai ka e ka babha bat kum ta kin sapan inuk sai ki samla kan thei ban it yala ki tinga bat ki khon ki kti ban long ki batip briu ki bat sngur ki bat sumar yeng sumar sem ki bat bun bat ki ba pendam hala ki tinga ba kum ta ka kti no blai en om penja burom ha ka ju kar kom to kan tui ki samla shenrang bakin tengkan yala di tepan pau yala di bakilong na dong shadong kanuk sa jong ki kam babha pan ha ka jing kai jong phi tepan pau ka jing shisha ka jing shida pan ka ktien ba shong nia ya ka ba enom la ban ujor ba kum ta unong persha unsha pen le ran haba don ka ka basniu ban kren shaphang jungi namar ba ka jing ai blai kala pau na ka benta ka jing pen em ya ki brio baro ka hikai ngi ban kantai ya ki jing bam riu blai bat ya ka jing brai thala parthai bat ban em da ka jing adakar da ka hok bat da ka jing ru blai ha ka ne ka parthai da ka ba khmi lenti ya ka jing kermen balakar khu jongi ka jingon pau jong ka buram blai bakrau bat unong pen em jongi u Jesu Christ ubalai ti yala de na ka benta jongi bandup sus pa engi na ka jing bam hok baro bat ba en pen khoi na ka benta yala de yau pai ben riu uban long u jong u hi batrang ki kam baba ka ktien jong utrai ka sam ka balai phunyo na utrai kawan ka jing pen em ya ki bahok to sharai ha utrai bat to le bha kumta phinyo shong hakari bat phinyo bam ha ka basuk tawat yala ka jing subhau trai ba ai ka jing kwa ka donu jong phi nau trai kawan ka jing pen em ya ki bahong utrai kan mau ki sngi jong ki babha kanong kan ti jong ki kan ne junom dau trai lapen scam ya ka jing jam jong utau ba ya ka len ti jong u us ngau bha nau trai kawan ka jing pen em ya ki bahok kumta to phet yap na ka basniu ba to le bha kumta phin la ban em junom ki bahok kin sayo kan ti ya kari hangta kin sa shong sa junom nau trai kawan ka jing pen em ya ki bahok ka jing pule na gospel ba khot kat kum Lukas kala nong ba khat nyau ka khot ka ba nyau ka ba shipho utrai la ong no na phi uba don shakri uba lur ne uba ap lang brod ban ong ha u ha pa uwan na lengkha alai kloi ba to shong ban bam hato unom ong pen ban ha u ki pen kre ya ka jamit jonga da jamping yala di bat to pen biang yenga adu bangan da deb bam deb di bat adien kata sabam sadi samapi hato sengungu eu shakri ubalale ya kabala hukum ya phi kalong kumju haba phi lale ya kata baro kabala hukum ya phi to ong nilong shakri bom lerkam nila shu pendep ya la ka kamram ke gospel jong utrai